Shuwa ba ngan shong nga kyrpad ïa phi baroh sa shisien ha ka kot. U tang ine ba ha khmat ha khmat. Shong nga kyrpad ïa phi baroh sa shisien ha ka kot. U tang ine ba ha khmat ha khmat. U tang ine ba ha khmat ha khmat. Ngi ïa pynbna lang bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Kane ka long ka jingkyrpad, sngap, sngap, sngap. Kane ka long ka jingkyrpad. Hapdeng jong ngi ki don ki riewtymmen, ki don ki khyllung ki khynnah, namar kata to ngin ïa phikir, ngin ym ïaleh ïa kano kano kaban lah wanrah ïa ka jingmynsaw ïa ki longkmie ki tymmen lane ki khynnah. Lada ngi shad ngi dei peit ba kaba ngi kwah ban ngeit ngin ym lah shuh ban ïa khublei kti bad ki paidbah katne byllian. Shim ba kane ka long ka jingkhublei kti ka jong ngi kum ki nongïalam. Bad ruh i don ba ba ïeit. Nga trai nga kwah ban pynkynmaw bad nga tip ma phi baroh phi ïadon ïa kata ka mobile. Phi ïohi mynnin ka la spread kato ka dur jong u Bah Ardent bad u Bah Deng Dohtdong hapoh ki social media. Nga trai ngam donkam ban batai ma nga mano ba dei uta u Bah Deng Dohtdong. Uba ju mlien ban beiñ ïa u Jisu. Uba mlien ban beiñ ïa ki nongïalam niam. Mynta nga la sngewthuh ka don ka connection hapdeng kine. और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। Phuit, ka man thok suda. Da kynmaw bha. Phim sngewthuh. Phi kwah ban ïalam bakla. Ha ka bieit ha ka shlur. Tang shu synshar ka NPP la jynjar lut u duk u rangli. Pyllait pyllait ïa u paidbah ki thok nonghikai ruh ki pynthiah ha surok. To ong shisien ha ka kti to, ha beit. Sorry, ha ka kot. Ki don shibun ki jingduna hapoh ka Nongpoh constituency jong ngi. Ka Ri Bhoi College ruh ngim pat don haduh mynta. क्या बोला तूने? Ka Ri Bhoi College ruh ngim pat don haduh mynta. Nangta ki skul, ki hospital ngim pat don. Te ngi donkam ban wanrah ïa kita na ka bynta ka Nongpoh constituency jong ngi. अरे कहना क्या चाहते हो? Hey, y'all, come look at this. Nalor kata ki dang bun bah ki kam pynroi kiba ma ngi ngi la ïoh. Sha ka CHC, nangta ki sub centers, nangta haba ïadei bad ka sports, ki stadium. अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। Shano kan poi ka jaitbynriew. Shani Green. Kaei ka block kaba heh tam ha Meghalaya? Ka block kali ha Shillong. Wow, wow, bap re bap. वाह, क्या सीन है, वाह, क्या सीन है। Shadien. ki bym don ei ei na lade. Trai ngi duwai kane ka por. Men sngewbha. Lada ka mon jong me ka long ban pynwan u shakhmat. Ba u long kum uta u kpa jong ka constituency jong ngi. Ha kane ka por mynta ngi duwai. Men kynmaw kyrpang na ka bynta baroh kine kiba wan sha kane ka meeting. Ba kan ym don kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih. Mar ïa nym rwai choir jong u Prah balei. Ngi pynlong kam kai. Sngewtynnat ba ki ong hangne, hangne te ka rynsan election ne ban ong ha u Prah, ha u Prah. Thanks. Love you. Ai khublei kyrpang ïa i Bah Prestone, i Deputy Chief Minister ba don burom jong ka jylla Meghalaya. I ba ïarap ban pynithuh khana lem ïa ka VPP ha man la ka jingïalang. Ki don ki jaka kiba ngim lah shuh ban poi, i la nang pynïarap lem ma i. Ban ïathuh u paidbah ba ka don kata ka seng VPP. Uba pat tim u la tim noh. Ba pynlong kata ka seng VPP kaba kumno phi ka dei wad ha. I kaei ka blueprint jong ki. To haba phi kwah tei ïa ka lawei, haba phi ong ïa jaitbynriew pyni sa ka blueprint jong phi. Ïoh nga ruh nga join bad ki. Ha? Hynrei wat shu lap miet bad shu kren tang ban ktik ïa ka jingsngew jong u briew. Pyni ïa nga kiei kita ki contribution kiba phi la. अभी बताता है भाई, अभी बताता है। अभी तूने गाड़ में उंगली किया ना, अभी बताता है। I Bah Prestone ïa ong kumno, ïa ong nga kloi ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party. Lada u Bah Ardent u lah ban pynshisha ïa kata ka jingïeit jaitbynriew. O maduh imat phi la kwah ban pynïasoh bad ngi, ngin ong ïa phi, lada phi kwah ba nga ruh ngi te ngim pdiang phi. Ngi te ngim pdiang namar ngin peh ïa ki spah. Wat lada phi la pynpaw ba phi kwah ban pynïasoh bad ka Voice of the People Party, hynrei da kaba shai ngi kren, ngin ym lah ban pdiang ko maduh ba don burom ïa phi sha ka Voice of the People Party. Te nga kyrpad ïa phi ki khun samla, wat thiah wat dem shuh. Bad wat tieng wat smiej, ngan ïathuh ïa phi sngewbha. Mynta la sdang kynjah kato ka jingkawang ktieh jong ki. Namar ngi baroh shi katta ngi sngap. Mynta nga ong phi wat ïa sngap shuh. Ha dukan sha ruh kawang beit. Ha surok ruh phi ruh kawang beit. Ngi dei ba nang tang ba. U thylliej jong ngi ne uba kham padiah shuh shuh ban ïa ki ruh. Ngam sngewthuh shuh. La kuñ ka jabe. Ma ki kin kren da lai ngut saw ngut, ym don shuh lai nangta. Ma ngi da ki hajar ngut kiba don ka sap ban kren. Shuh lai nangta. Ma ngi da ki hajar ngut kiba don ka sap ban kren. Mynta ki sngewthuh bym long shuh, ki la kren beit sa tang ïa ka VPP, man la ka election, la dang kren ïa ka VPP, la kren ïa u Ardent, dang kren ïa u Ardent, la kren ïa ka VPP. You're right. You're absolutely right. Kim tip shuh ban ïalap kaei kin leh ynda la jop. Kim tip shuh ban ïathuh aïu kin la leh, ki la shu i beit. Nga tharai mynmiet ki la phohsniew kynshah ruma tang ïa ka VPP ba u Prah. You serious? On the motion number 1, be expunged, like you already done to the special motion. Yesterday, I've already pointed out, raised the statement made by the honourable member from, again, from Shillong North, Mr. Adelbert Basaiawmoit, who pointed, oh, sorry, Adelbert Nongrum. I'm so sorry, sir. Nga sngewsynei, nga sngewsynei ïa i Deputy Chief Minister, ïa i Maduh Bapli. Nga sngewsynei. Balei nga sngewsynei? I la shah shet kylla ha la ki jong ki nongbud. Te ngam tip shuh mynmiet haba nga peit ha ka YouTube. I Bah Ardent i kren hangtai hapoh katai ka petrol pump Mawlai. I leh kumno mar ïa ïeng ïa ko Maduh Prestone. Ani phi kren i kumba phi jan kylla lyndang ha kato ka miet anang tei hapoh Mawlai Stanbos. Hana phi wanrah ki briew baroh na bar lut. Hana nang te na Bangladesh ruh phi wanrah.